nakling ka junga ngasukwa ban ongi ki nong thau an jongi ba kimdai ban snaan tang nagamta ka jingmentoy jongki baruspa andre ki de ban perkhat lemru iki bado ladang ye kren ya ka jandar ki nong thau an jongi kimdai ban siliang tangi ki kenthai lane tangi ki senrang haba ki thau an andre ki de ban sna da ki an ki ba markaju kabumdon ka jingno siliang yano nakling ka junga ngasu pensong thu ye phi ki ba haba pijit ki nong ikmat Pimdai ban jit ya ki industrialist lane ki capitalist ki badai ki hespa ki businessman ki khamparkhat ki bro ki bawan na ka yingasam ka baduk ban na kito ki businessman ki industrialist ki capitalist. Hello bro, welcome back to my video. This is Polite Napang. Haka rindia jungi kadon ka legislative body ka executive body bat ka judiciary. Hakaba haka legislative body kidon ki nong thau an lane ki legislator kum ki MLA ki MP te nakleng ka junga ngasukwa ban ongi ki nong thau an jongi ba kimdai ban snaan tang nagamta ka jingmentoy jongki baruspa andre ki de ban perkhat lemru iki bado kum juru haba ki snaan nagamta ka jingmentoy jongki bado kamdai pat ban kta ye ki baruspa ladang ye kren ya ka jandar kinong thau an jongi kimdai bano siliang tangi ki kenthai lane tangi ki senrang haba ki thau an rei ki dei ban sna da ki an ki ba markaju kabumdon ka jingno siliang yano ya ki kenthai lane ki senrang ro te nakle ka jonga ngasukwa ban kentu ya phi ki ba haba phi jit ki nomi khma khnang ban lat ka jingba be hadin phimdai ban jit da ki capitalist lane da ki industrialist ki badai ki hespa ki businessman ki bayale tang kumno ban yo jimuntoy jong simet namar ngilayu ihi kum hakane ka jela ka jongiru ki badon hakabor ki dei ki bro ki ba hespa lada ki thau ya ki anru ki thau an tang kumno ban yo jimuntoy la de simet bat ya ki family jongki nrei kim perkhapat ya urit rie bat ki badok baso te naklen ka jonga nga super so thu phi ki ba haba phi jit ki nong ikmat phimdai ban jit ya ki industrialist lane ki capitalist ki badai ki hespa ki businessman rei to jit ya ki bro ki ba sngeuret ya ki bro ki bawan na ka jingasam ka baduk namar ki bro ki bawan na ka jingasam ka baduk kilaso thu yala deru hakapor ba ki dangduk kilaso thu ya ki jingjin jar jong lade takadao ki khamparkhat ki bro ki bawan na ka yingasam ka baduk ban na kito ki businessman ki industrialist ki capitalist te parlok na kaleng ka jonga ngamkwa ban kranjrong re ngasu perso thu tangkumne ya phi ngasu kran tangkumne namar ya ka ka bang sngokhie nga haban penpau namar ngadon ya ka hok bangan penpau hapo ka reason charpat ba kum hari India namar hari India ka don ka article 19 clause 1 clause A ka bade ka right to freedom of speech and expression ka ba sha ban kran bat penpau ya ki jingso khi ki jungi te kublai sibun kublai chajar ngu philape ka video nya sai siam biang hakibai bat ki video